Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki patba ka than langpi kila ut la nam halor ka jingbom shimkhya ka sarkar ban siang rongno ya ka surok na langpi shanong ma layu iya ka jing sertok ki patba bat ki kali ki badaya na ka te ka surok haba ki kali kila sakut bat haban ti shwa ya ka khando khnang ba ka kali kan la ban yat ki shnong ki bayat na ka surok ki kan thup ya ka nong maulong nong ma so marang nong so ram ki patba ka ni ka than kila karpat ya ka sarkar bakan siang rongno ya ka surok namar ka jing sir yo ka la ban wanra ka jing mensau haba ki kali bat ki briau ki yat na ka surok khnang ban pensuk ru ya ka let kawan bat kham tam e ha ka pang ka shitom ki patba ka ti ka than Hop dah duk. Amne. Trong để mẹ làm tôi cô Angka nih